Good morning, dear viewers. Kani ka step kadang long men step san baji tambat pi asngo kita ki jingpa jong kisim bat mentang kwa ban keren ya pi sapang kawai ka topik ka balong important ba bat kani ka long ka badan kam ba ka jing em ka bakan jaman sim jongi ba kata ka jing keren mentang ka long practical bat ba pi snap ya ni ka video bat ba pi dale shisha pi pendan kam ya ni ka ban hikai pensi kan dan ka jing kiu ka ba kan jaman sim bat ka jing keren mentang ka step kalong kanu ka jing ya seng ka bangadai ban let ban penyaso cek baik ini pat kailani kanu ka balang ka bangadai ban penyaso ti kijing ka apa pibu ya ni jing keli ka kenjaman sim ka balang shwa ka dei ka mat jong kures ka ba im ka balang ka dei ka mat jong kures ka ba im ban ka badan bor bat ka ba pensan yepi ti pila ban pet ya kini harum ka poin ka baningkong poin baningkong hatu pila lut ne em nakapop yap kali sel dia hatu pila lut ne em hakapop nakapop lani kita kibaya senglang bat pi kila lat lut ne em nakapop hang ni ngam kren sapang ka jing janai hanai ngap kren sapang ka ta jing lat lut nakapop pat ka jing ya saka jing janai empat dan unu beriu barang em bajanai hanai ka ju ka por pat ka bible ka itu ba ubri dei ban sakut sa hakapop dia kata ka baningkong lada pi sulet jing yasang pi struggle lani pi le ya kaju skaju ka pop pi duai sisin nang ta sibet la le biang kaju skaju kata kam dei ka jing la lut na pop namaru Yesus Kristus uang kumno ka gospel Matias ka itu ba an kaya ukun bat an pan kerteng ya Yesu bat un pen im ya kibriu jong na ki pop ti mut kamut kumno habo pen im mut deliver raktin pen im kamut deliver na ban pelai lut na ki pop pi ka jing syayap jong Yesus Kristus hakadim fna Calvary ba ka jing mi pat kalong ka badan bor ba bat ka jingat ka ba shisha ka ba ka ka dei ban pelai lut ni ki pop lada pimyo la lut ni ki pop mod pi syukur da le deal na le si fi kampat yo sngo shisha ya kata ka gospel ka badan bor ka bala ban pelai lut ya pi ni ki pop pa pinum struggle syu haju syaju pi habangi keren di petken hangno hakajaka ngam keren no ya kanu rengap ong pet hakanu kajaka ya ka ba kialap sisan em ya ka gospel but gitu ki bayalap ya ka gospel ki dan ne em sisa ya ka jing lat lut na ka pop but kiarap ne em ya pi ba pin yo lat lut na ka pop to kumno ban yo kumno ki di ban le ban yo lat lut na ka pop kani kan long ru ka jing hikai na ka menta kinu ki briu ki ba ban trei ya ka kam ka jong ublai kumno ru yo lat lut ka baning ka ba ka point ka ba lani point ni ka point a kalong ba hatu kialap ne em ya ka jing kala ka bamut ka ba shisha ka jing kala ka mut le si pidan haka pi struggle bat ka pop mudaki pause nam le si pi ko ban la lut ne kita ki pop pila struggle re kialap ne em ya kata ka jing kala ka mut ba pidan kam ban kala ka bamut ki pop le si ki pop jong pi gila ban long ki jing bisni briu ki jing pi hun ka jing bitar ka jing kuslai ka jing syaptim lani tang kadai ka ngila banong kadai ka pi pet pornografi fimin man sakut ikiti film jakliana fi im hakam aurea lani ka jing sakut ka jing di penbuat lani hakino ino ki jing mlien ki bas new ki ba pi sngo tu pi ban la lut ndrei ha pi shulet jing sang pi rung je sang pi long kumju si kumju mut kamdan ka jing la lut na kapop
ti pet ya kata hatu ka dan em ka jing yalap ya gospel ban kala ka bamut tang kata ka jing yalap kam dei ka basu yalap na kantin baro ki bala ban ong kala ka bamut ndrei hatu katan ka jing yalap jang ki ka dan em ka ikhtiar bat ka bor kadan shan em ka ikhtiar bat ka bor hadu ba ka kata ya do nu jang pi bat ka kata ya do nu jang pi bat pi sedang sisa ban kala ka bamut mar ki yalap msu ya ka daki kentin pri mereka ni kadan ka power jang umen sim khu nya kata ka bor jang umen sim khu kumbau petras uyalap ha ka singi pentakas kal nong ka baar kat balai pra wang tu fin kala ka bomot bigi briu lai hajar ngot kilawan sha jing kala ka bomot ka jing kala ka bomot kam dei tang ka ba pi syukuran na ka kentin mereka dan sisa ka jing kala no yaki naki pop jang fi ti utu bayalap ne ki bri ki bayalap ki dan shana em ka ikhtiar ka bor jong men sim khut apa ki yalap ka kata epi tang ba ka kata andre ha ki dan em ka bor ban duai epi ba pi kala ka bumut ka jing kala ka bumut ka dan lang ya ka jing plai ki pop pi ki pen plan em ki pop jong pi namar pet yo bo yo honest nang pen baptis ka wa Jordan udah penle ya ka jing pop moi la i ha su ki plai ki pop gospel Matias ru gospel Markus pinap gospel Markus kal nang bani kong khat basan gospel Matias kal nang ka balai tinggal ngam kan mau ba khat rei sapuli kal nang ka balai pinlap tu ba ki apply ki pop bat an sapen baptis ki mat ki penle ne em ya kan ka jing pop ka dan kamba ba pen ba pop ban kum ju ru ban pen be ya ki men sim baman namar syukan matapi dan musim paman ubah penpet film jaklia fi bopen im aurea fi bopen bitar fi bopen bisni bri fi pihak ban plai di pop amtang ban plan dari ban yo ban duai ban penbe namar diskus uang la ai ka ikhtiar bat kabor kita ki banget ban be no iksut lan kini ki dakin but na kita ki banget kini be no iksut ya kartang jonga de kadan em gom kata hadu bapinda yo like lut sapi experience ya kan ni para banget ngam keren tang naka jingkeren beri nang keren ya ka belong praktikal tapi kwa ne em sisa ban lut gidi ban yalap ya pi ya gospel ka badan bor kan ma bu Jesus Kristus ulet yalap aka sin baning kong gospel Markus la i habu yalap aka sinagok kadan ka bor bat uwei mensim ubri badan yu mensim baman ulalen nyar ba tu mensim baman Jesus Kristus la be no de kadan em gom kata ila dei ban wan rak biang ya gospel ka badan bor ka ki kam ki apostol rungi i habu Philip ulet ban yalap ya gospel kadang ka bor jong men sim khut bawat ki men sim kusut ki mi no ni ki briu ki bapang ki okhya ti manta ki briu ki dan bun ki jing syate sakum ma gi let jing sang ru kam dan ka jing lat lut kam dan ka jing ya ka jing khut ki syate ka pop ono fiti la let si pi pet ni video pide way na kita ki balet jing sang pi struggle bat ka pop pi si bri bi bisni pim dan ka jing bam yama pi dan ti jing katang bi dan jing sngop si dan jing syap tieng pim lak ban puli kat ba pim lak ban duai nang ta de pi ngop singop ha to ka pornografi to jing pet i film bam dei ni film aurea ni film kelim na ni film dan te ka jing lat lut ya Jesus Kristus ndai ha bo Jesus Kristus long kat yu Jesus bat on pen em pi ya ki bri ki na ki pop ngarong ai thu ka ka pangalong man syang tangal jing sang ngam dan ka jing lat lut ren dal apa lat lut syau Jesus Kristus ngayang ni da ka jing ngop scam ya ka bau Jesus Kristus la le baru pelat kalong ka testimony ba bakadan sisa kata ka jing lat lut ya Jesus Kristus dipet ikini kabaar ki ang ipi kadan em ka jing yalap ba anda pila kala ka bamod dei ban pen baptis fi ha ka ha ka kerteng jong Jesus Kristus da ba pen ngam ipi akaran yang ni ka jing sisa badan kam na ka tin baptis kawan aktin baptis zo kamut ban penngam ipi kani kam dei tang ka symbol pat kam dei tang ka symbol ni tang ka jing le niam pat ya akaran ya ka tin jong boleh kan ka kebun ki ba thut ya kani rengan le omno ka tin jong boleh ka ong ba anaki kam ki apostol ka ong tu fin kala ka bomot bat an pen baptis fi bat pen baptis zo fi ma ban sat fi ban pengam fi ti bat ha ka kerteng jong Jesus Kristus tin jong boleh ngam ong ma ndre ka tin jong boleh ka bat pen baptis fi ha kerteng Jesus Kristus ban yo map ya ki pop pi kadan ka jing map ya ki pop ka jing pen baptis ka ba thu ya ta ka si teach nong room ka thu ong ba ha ka jing pen baptis filet sa ka jing yap jong Jesus Kristus filet sa ka jing tap bat filet sa ka jing mi pat jong Jesus Kristus
Dia kan kalong ka badan bor hadin ba pi kala ka bamot pi gi pop pi khat ya snam jong Jesus Christ fil anget au Jesus Christ pi dan kamban pen baptis ru ifi nanta ka balai kalong bat fin yo pediang ne men sim hatu fi yo ne me ka jing yalap ba pin yo pen baptis do men sim khu da ka bakran pat digi wi kitelit kani ka bor sisa bau Jesus Christ uang pinyo diang ka bon dalawan men sim bakhut filong kinong plah judia Jerusalem bat Samaria ba hadu ka bakut ka pertai di kamot kumno ngayalap epi mentaro da ka bor jong men sim bakhut kadai bandan ka jing kala ka bomot ka basisa ka jing pen baptis ka basisa kam ka Bible bat ka jing yo pediang ya ka bor jong men sim bakhut kani kadai tang ka jing kha arsien le kata ka jing khapat pidang long tang ukum kum ukhulung pidang long tang kum ukhulung kamot no Jesus Christ uang lam dak kapat ya fina ka bat na men sim pinom yo le rong sya ka hima ki banan khat ka balai jong ka gospel yo honest kal nong ka ba san khat ka balai uang lam dak kapat ya fi finom yo ba num pinom yo i ka hima blai dan kamban kapat sya fi dan kamban kala ka bomot pinan kamban kapat ya fina ka bat na men sim da ka ba pen baptis bat na ka jing yo pediang men sim khut kata philang long kum ikhlong dan gibri ke balai yo khapat ndrei ka jing jong ki mata kalong kil phai biang sakapap kadaw kalong ba habadang pila dap khapat sisa pila dap kala ka bomot sim lap sai fi da ka ktien jong ublai ka ba im pi haba la dap ban kha arpat ya fi la kha arsin pila lait nu pop pidan kamban dan haka jing ya senglang ka ba psa ya ka ktin jong blai pet wat so thu bakla ba pin wan but yang ngam sim ong ni sei lai pholak pin wan but changa ka pin ong ba banga kring ya pin wan but changa ham kran ya kata ngakran ya jing sisa ni lai pholak tam thrai ki brio ka jela me kala handrai om dei tang we brio ki bun ki brio nga supen I ya ka ktin ka bo blai ka ong la da ki le ka ni let satang nong no bo piman te ndala dap khapat ya pi dan ki brio ki balet sa jing pen baptis om dei kham yo lat lut na khapap ka to kam dei ka jing sisa sulet pen wi sulet pen ngam om dan kanu ka sakim dan kanu ka dak ka ba la pen im sisa pi ka dak ka pen im pi ka de ka bor pidan ka bor jong sim khut banyak ya ka jing khut ti andala dap khapat ya pi ka dan kam ba pinyo pediang ya kata ka jing pentumai ki jing perkhat da ka ktien jong boleh hatu haka jaka ka ba pi sang gitu ki brio ki bayalap ya ka ktien jong boleh ki bayalam ya pi hatu ki im ne em sisa kata ka practical life yal diru ba kadan kata ka men kadan kata ka jing im ka ba khut sisa ka ban ka bor jong men sim ba khut pi pol naka city kinong room kalau nang kabakat wang hadian bala ada ukuran siya pangki para banget hadian bala ada pen baptis pi hadian ba pila yo mat yo Jesus Christ la kapat ya pi kadan kam bau pol wang ban IT no ya ki mat jong pi kum kijing kanya yo bi ki ba im pi man IT ka mat kadan em utu bayalap udan em ka disiplin ha baduai ha ba sya jingit ha ba penyap turan ya kamat uiet ubut nem yo Jesus Christ kamot utu ba haba pia sanglang kita ki beri ki ba sanglang ki dan sisan em ya ka saki baki em ka jing em ka bakhut om dei tang baki la ada pen baptis om dei tang baki la kren tliet handroi ka dan sisan em ka ta bor jong ublai baki em ka jing em ka bakhut pini I ba jikini kidak kadan ka jing lut yo Jesus Christ ki IT em ya kini ki mat jong ki mujing knya ubi kadan em ka jing duai personal utu ba sakri ublai udan em ka personal prayer life udan em ka jing job au ya ka pop udan em ka ta ka bau IT no ka mat no ka ba ar ka long ba hang tu pol wang khat ba ar jong ka city kinong room lang ba khat ar ong ba wat tu wat penya seriem yel di ba ka pertek kan ka pertain rai tu da pen thamai no igi jing mucing perkhat ka ba fin le ka mon jong blai ka mon jong blai bingi di ban le te hadien ba pila IT ya ka mat jong pi kum jing kanya ubi hagi jing duai ha jing puli ka ha jing duai ha jing sha jing en ka ba but yo Jesus Christ ka dan em jong pi ba pi pen tamail di da ka ktin jong ublai pi pen tamail em hatu tu nong nyalap pen tamail em ya la di da ka ktin jong ublai ka dan sisan em kata ka evidence ka ba pim em shu kum kat kum kinong rem jong ka persai pi dan ka jing la lut ten ka pi dan ka jing kemen ka bor halor la di ngam keren ni sa pang ka jing janai
Habang akran yang ni wat stu bakana tang uji sukres banjanai tang bangim dei man sakut ngidi ban be sya kata ka jing janai namar haka city syari FS supol ukuran to kalno ka basan khat ba arpun riu terter uang ba ublei uji sukres unwan syau ya kata ka balang ka baklem pop bat klem tau bria udang pen khut menta da ka basat da ka da ka tin kamut ka balang ka balang ka ba im dei ka ba struggle ha ka pop kaju ka pop kata kam dei ka balang besya ka dei ka ba im ka badan bor namar klem ka bor kum no pin le yalap iki wai lada ya dia pidang sakut ha ka pop lada manga mapingi dang sakut ha ka pop kum no ngin dan bor ban le yalap iki wai ban le be men sim baman ban le kia i beri bapang ka bandan te kata ka saki kaba uji sukres sya udan ha jing em jongi lam tatin yele ayu ban yele jing sang lam tate tu bri bang pat tip yo blem nong kaju te phi em ka jing em ka baju kum ngai pi sakut ka pop kum ngai ngan le yu ngan but ya pi kale yu ta ka jing syayap jong uji sukres ka bom dan bor ye hanoi em para banget ngakran ni da ka balang praktikal bayala di sisin ngalalong unong pop ai di sin ngala asate sya khomi di pop ngala le jing sang di post nam rai anda uji sukres ulai kendu sisa ngala kala ka bamut sisa ula pen baptis do men sim bakhu sya ula pen mai ka tu ya tu men sim bakhu ya ka jing ya men sim apo jonga ngala let biang sisin sa ka jonga jing pen baptis bat ngala la hikai ngakat ngakhtien jong ublei ngala dap dak khtin jong ublei bat ngayang ni kum usakhi ban kran da ka jing ai jong ublei da ka jing snowret ba nganong bang kham hok ban yapi nga syukran ba la da ublei ule yang ule ya pi ule iki wairu ka ka ba nga ngi ban tip ya ka jing sisa khtin jong ublei ka ong tu fin tip ya ka jing sisa bat ka jing sisa kan pelat lut ya fi walet syukur para banget ba la da pilong kristan piong pilong tau beli jong beli sakut pikiran yang kajing ai buat spesiam yang kajing ai kum ka license ban le pop mo kata kam dei ka basi syau Jesus nuan syau ba ya ka balang ka ba job ka ba kelam dan jing tok bria la keren te haka kitab jing pau ong ba hakmi utau ba job man ai ngan ai ban ya uban syong lam bat nga ha khat kum banga ngala syong bat khupa ka bandan ka jing job ka jing im ka bakan jaman sim te tongal akran kini hadin bala pasaya ka tin jong ublai hatu haba pia kendu lang man ka sngi ning kong ka dan em ka jing bam ya ka jing khawai utrai pi ka jing bam ya ka jing khawai utrai ru ka dai ka wei ka senta mo ka pang padang ka bangi kan mau bauji sukres wong pi bauji sukres hukum bangi di man bam ka jing khawai utrai ni kata sakramen mo ka holy communion ngi baong au apostol paul wang pidi ban ya bam ya ka jing khawai utrai da ka jing khut no ka jing bam ka jing khawai utrai ka di ka balong serius hatu hadin bala dap kala ka momot hadin bala dap baptis fi hadin pila yo padiang yuman sim bakhut hatu pia seng lang piju ya bam ya ka jing khawai utrai man la ka sngi utrai ka sngi ning kong ka pile ka no sin ka jing khawai utrai ka ai jing em bi ka jing khawai utrai ka lemno o Jesus ong tau bayo di na ka snam bat bayo bam na kupu udan ka jing em mau dan ka jing em ko akasnam jongi lada kamdan chu kasnam ngi yap no ngi kibri kumju habangi bam ya kamat jong Jesus kalong spiritual gani ma kalong spiritual ka ba umen sim khu wan ha ka to ka jing khawai turai ka bangile ngi bam bat habangi di ya ka to ka wan ne ka to ka ma ka to ka wan ka ba ngi di habang lapan kentang ngi let da ka Jesus udan hang to bat ka ai jing em ngi ka sustain yangi am tang ka ajing em ka pen khut ya ki ya ka do nut jungi namar ka snam jung Jesus ka pen khut bat ka ba ar kalong ba habangi bam ya ukpu ka mat jungu ya bam da ka jing khut da ka jing kenau sha ka jing yap jungu ka ai bor ngi ka ai bor kum ba pi bam ya ka jing bam ka ba man la sngi ka ai bor pi kum ju ka jing khawai turai ru ka dan pidan ka jing em pidan ka bor bun ki bri kimle ka ni tak daw ki telat manong pingi telat kadan ka jing em ka telat ka baswai kila yo jing penem ndrai ka telat ka swai kam dan bor tingi man la ka sngi utrai di ban check ya kata man ba me kata ka jing khawai utrai da ka baburam kan da ka ba yet ya do no jong da ka ba pen khut pi ka jing khawai utrai ru ka check yangi ba ubri umla ban subam mata madai ka jing khawai utrai ka long ka mat ka ba khut wa ban pen khut yaldi ka check ya ka daily life jongi mat kan ai ngi sya ka bor di nang ta to habangila ya bam jing khoi trak kam pat kut tang ta hatu ka jing ya seng lang jong pi ka hikai ne man pen long senran ya pi ne pi ya kendu
man la ka sngi utrai klam da job man sim ka balang ka ba im ka de ka ba job man sim ka de ka ba ka moving church ka praying church pi ka de ka ba ya duai lang ka ba ya corporate lang pi kan du lang pi duai pi dap man sim pi dap ya ktin jong blai pi share ya ktin jong blai ka jing ka du pi ba ka jing khoi trai bat pi wan ban ya thu kana la ni ban ya share ya kita ki encounter jong fi ka sngi man la sngi mo pi job man sim hatu ki kai ne am ya evangelism ba am dei shu tang u pastor wale ne tau nong ya lam hanrei ba ki kai baro ki tu ki senran ki let ban ya lap ya gospel ki dan shisha ya ka testimony pet ha ka kam ki apostol gal nong ter tu pin lap ba ki senran ki dei ki balat ya lap aka himarum ki let ya lap ki sakhi ya ka jing mi pat jong Jesus Christ ki ya lap mat kidigi kinang ban yalap ya gospel kinang ban be ksut kinang ban khia gi bri bapang kinang ban pen baptis ru om shu tang woi wale ka jing pen baptis om tang pastor rei upol ru ya thu ba om tang mu pen baptis ki wei ki pen baptis yalap ki wei ki kile ka tam dei tang woi te ka bomut ba ka dei ban hikai ka jing long senran om tang ka jing em ka ba khut rei ka jing em ban long senran ban kring ya ki wei shu Jesus Christ ban let yalap ba ki wei kin lat lut na ka ta ka pop ka ba ki sha te mraw sultan pi kadan ka jing pher ki yo sha ka jing lat lut ki dan ka parpas ya kiru ban pen long senran de hang ta ba ha ka spas nam ning kong ka balang kalong ka ba em ka roi mat kayar kim syukut nang ki sau kan ro hanrei ka balang ka de ka ba em ka ba ka met jong Jesus Christ ka bang i sha ki lat lut ki briu na ka pop ki em ka jing em ka ba khu nang ta da ki dan ka bor ban evangelize ru om shu tang woi le re ki nang ya ka ju ya ka e ka ba ki wei ki le lang ba ha ba ki wan ya kan du lang ki thu ki testimony ngaman mondi ngalet duai tai bri yo khia ngalet duai bat ikala ka bomot ngapan be kitu ki men sim baman bat man tai la lut te ngan sapen baptis no ata kata sngi baro ki la da ki baro ki le lang ya kata ka ju pi ki rap lang nang tada ki let lang arngut na alai ngut len ne teng haki jakarta ni ki kadan ka sakhi kan katakan ka de ka balang ka met ka ba im ti kala dai ka por ba ka jela me khala jungi bau ble un pen khi no ya kan ka revival ka ba shimat ka sedang ning kong kajing em ka buku nang taka kapur syakiwai nang taka dan sisa bapin sai I ba aka jela me kala jungi ladang idan sisa kum kata ka mat jong kures ngorong kila dan ublei ula sai namar lai polak te sai tang yuwai war nga syukran ni ngalong tang uwai na kita ki babun ngatep ki boyo sngo ini kila le ta yaro yu train re banang pen spread susu yang ni ka kubor pani I ba kanduna sisa kan ka jing jelai jong udrox ka jing jelai ka jing kakiat ka kam aurea ka kam tu kam thiem ki baro kenduna lada ki dan sisa ki senran jong Jesus Christ namar kin let penbe men si maman da kin let yalap te yo tu ba di drugs kin let yalap te ka gospel ba hobo kala ka bomut kin penbe itu men si maman kin penduai kin pen baptis kin un pediang yu men si khut bat kan dan ka jing kala ka imlang salang jongi pinumla ban le kum no ban penjak ya kam sniu no brio nomor la syong tu kusut ya po jong upi utang sulat ula le biang pin reka jing pelat lut ka basya kawan no Jesus Christ ba unat lut ya ka bakenja men sim kan sapau syaba kumbangannya tu ipi machua ngaka testimony ka barit junga machua ngaji de brio balet jing sang rengam lat lut na ka pop ngam lien ban pet gitu ki film jaklia dengan le kum no ngam lat lut te kadang ka addiction te kumju tu body drugs udan ka addiction te unle kum no pindah bom sudah sempat yu unle kum no lawan tu men sem kusut ban penle ya ka tu ka kampop tapi ku un lut yu la long marau ya ka pop dan reha boyo sngo ya ka gospel ya ka jingkala ka bomot syau pani ki pop pipen be itu ki men simbaman pipen duai pipen baptis yu yo pediang sumen sim khoi on mi utuk men sim kusut kan wan ka men sim jong blai men sim khoi syong kan dan ka jing pen kala ka do nut kan dan ka ktin jong blai bat unum le su kan kita teperkhat lada bun barok ngialap ya gospel lada ki senran jong Jesus ki mi kan ka jela megalia jongi ngadong kan long ka sisin pat ka jela ka batip yo blai shwaning kong bat ka batip ki prabari ru bat kan long kan dan ka jing khoi bat ngadong ipi angin mo em syu ka jing syap tingin em ha ko snam ngin em ha ki aurea ngin em ha ki kelembat ngin pen kre ya kata ka jing wan jong tra tengah keren sisa ya kan ka jing sisa wat mot bang akring shala dia ngakring show Jesus Christ lada pilap hang nung no badan gum kita beri le katakan sedang no lada pimpat sedang
piang lakani sedang no mapihiru kan sedang ban kala ka bamut no pai shisha shu belai let shisha ka jing pan des ka badai sedang no mapihiru te dei tang ban pet show we ubri mam khat te nga bangan pan pau ni nga khat ba bangan wan ra biang sha ka jing shisha te jong khtin jong belai tikitu gi bale shisha to da nang pan spread priang nga buat da like ni video da share da subscribe buat kan mau ban hit the notification button nakabenta kaburam jong utrai yaro utrai